Nice. Handsome. I don't. Color ko, ihap yang ano eh. Kita balik dia mau ihap lu dia. Kani handmade design dia. Kini belasnahi dah keti jo kong isak, bat keti jo ilong kong ini badan ni monokai. So lada pikwa ni kin pusnai pi kong kani gejat ke we. Itanya ki jan, tanya lah ban sok ki. No ki sakti. Kodota ki sakti. Tama yes, kani first time ayo ban pong kani best ba. Naru kur komlong ke jan sepo. Snow de, so pi pong belong handmade am. Kalong still kani kelas. Oh yeah. Yes, kani de. Fishbone. This is so nice. Kuli berlaku pi bercepat ini ke video nak kapor. Ini kena sengi beladap ngelap ni ke video. Ki berper ki ba ki don kini ki perlok ki jongi kini ki ba juan ban kersan ya ke channel jongan nak kapor. Ki wan ra ban ai ki jing ai smooth ha. Hagir kom ki berper. Berkata la ban long ha bai de berkam ke jam ke jong ki ni ki mar ki matap ki bo berkum da ter. Kelang ma phiru phila ban yo jing man toy lang. Ti hak ni kena sengi ki beladap ngelayo ya kani ke way kalat bangangan lej ban yu kejat hang the hapo kesnong kedong hulu kejaka keba bon pha kini kinong su nong than kabai de be ni ki jan rendia ni taki ersek ki bangi ngikot kita ki balik de kini ki jan ki bathan hi lani ki ba kitu ni ki balik ki dhara ki muka bat ki we ki bala benanam ha keleng om tang keri khasi om tang Meghalaya henry om tang ri India henry wat seperti hiru brokhai ti hakni kesing lek ke jonga layo bani kendu ngas peniru ke video hang ni layo bani kendu ya ikong yesha rembai badai itra jong ke eri wif ibala bu ya kini ke jaka thir jan jong i hang thi hapo kedong hulu harum jong bahir rembong keniat bat ke pasontan susu pat kalong ba kadon kowe ka ngalap nong di jaket kini badan hadian jonga kaba itnat ha kaba ngampat juyo i menur hajengem kade kerukom su ti kade pila ban i sya ki babun ha ki babun ki liang lani ha ki babun ki jaka kinre pat banong ban su pat dak kani kamar ni ta kamar ersel kabade du da kajan rendia kade ka khamper tilesi nabata jong kitu ki ba don jing thmu kani kala banong jingirap epi sung thu kalong kumno nomor ba yang hadu mata kim pajuda kham shna kum kini kani kadang de tang kum ke sample collection ke bagi kidon te bat sungu shibune bagi kiyo ban le kini baru ban ai yang ai kani kowe wali pi kajan ka pher pha kamlong kum ki jan kum baju yo i na kapor de ki pher pha benda phong ruk itnat ba ti dan artli hang ni kani kowe gede kani bat kani kowe ba kade ba hapo lele pet kelong long kom ki kinja jan kilong kumur pinda phong ruk ki i kasngo kesutnat kasngo ka pher ba ti bat ru noi pilar de ba pi phong bat piat de kum kini ki jat lele kasngo song dor ba kriam ka betru ti bat kani hakwe kaliang ngasngau pumat ban yo kum kini kejat nyamar ma kade ke bangam juyo menu ngampat ju try menu kum kini barapor bang asim bang tes ya kani ke fit ba ke khulishibun ya ke rewif pa ay ngai kani bat ka pher ba. This is one of the special collection ya sila panong haka benta haka kerkom riam krum phong rangam liu briu ba i riam panong ba smutanat ban be ya riam ka phong tinre kani te kade kabla keren brio ngam tip hak kadur ka pi snow hak bai dei ba kani to ba this is nice la pin de pet la pi pet hajan ni pi i hajan nam dan ni la pi yo ban bat ka jan ka khya ka jan kam dei ka jan ka ba kamlong kum ki kut ti ka ke bang mo banong ni kalong ba kani kam dei tang ka kam dei tang kani ka ba ki le ki babon ha ki weru la kalong na ki jan ki nep ki jan phong ki la kalong ki patlun ru le pi kwa ki kut ne bat ki weru la pi kwa phila ban yo ka ni tenam ta ki tu ki ba phong ye tho le ki ba kwa ki ba kamlong rustic niat kamlong traditional but we this
kani konsep te best pelat te ke bagi kile ka long ma ya ka design jong pi kwa la ni kat kum jing don kam jong pi la bani kendo ya ki ni ban phone ya ki ban order ki ru ki don ni website ha jo ko por bat kat kum ka style ki jong pi kat kum jing don kam jong pi da kum ki ni ki mar da kum ni ki jat mar la ban yo la ban order nang bagi ken la ban IP kan ni order mo te kan ni ko weru ka dan hang ni te kan ni le te ka pair bhala de pipong wad pipong por liur ka biang te kini ilong jing pong traditional yure ba pair ba yem dal long balong formal ru tin re hanu ko por ba phile se ba phile ni phile p1 ki function ki jing yalang ki ba kham ilong song khia khne la long jing tho kum kani te kam de kani kala kham long more traditional wear kum ong no karukom thirksai kum ni tin re pat lesil phi kwa pan su pat kum kani hi tama ka bamdan ksai nang thiru kalong kawala bande bitang ka shirt sudah kum ni ti kini kide ki jan ki ba kini ki perlok jongin na thian po thamri bhoi ki le ti bat kalong ke ka ba sung sorong ba ngan yo kum kani ang sung pomut pomat ka ju ko por ti ko blai shibon kong isa ko shibon ke resel ti kani ti imar ka ban haban phong tang hagi jaka ki ba kham ti perlok ti ngasukwa man peni pi namar ma kani pnumio ha market ya kani pnumio ha ki jaka ki balong ki ba lesi ki balong pajba ki ba boro ki yo ti nganut banong ba kani ngatrai kade tang kani hi ko pis ke banga ngayo ban phong ti le de pi wat nas mo pi ti tang ya ka jong tenre as of now kat hadu ngali ini video ngampat yo ini no bikin ne kani ti lesi la don ki balik ti saya komen dapo teri hadu tang 4 UI bang ngasngo tenat ngasngo long kerpang mga yo kum kani kajat but iwe piwe rukom su ba ko piwe rukom long rukom than ka jan ba rukom long ka jan ka kawan ra IP gitu jing ngolong original ba mdei shu tang ba susu mdei shu tang ba than ka jan ba shora ka jan ne henry ke di bale di ki long kumi ki jongi ki bale di kini ki khun samla ki jongi ki ba tangling ba jong u nyang rendia utu jing sop nyang rendia tang na jan sop nyang rendia ki penwan dor ya kani borok ko we ti pila pan sung thu ti ka dor jong kani la kumnu kan poi pi ngathrai ngam tip ngam nang bu dor hang ni taman re bu dor thai da ka rem shubu ru thrai kan poi pi kan riwajar thrai na riwajar steng ne kum ta hi ngam de tip teman de kum long kamar tinga sung thu ba kata te ban penchong dor katang so kalaya hap hi le yo ka kham rem da kham rem lu nganum sung pher nomor ba ka kum long hi jong kamar ka pher ba kum snai ka maru ka pher ba bala da phi phong le te ka pher palat the na da jong vi ki riu rang ba da ki khna samla kum juru ki long kme ki long pa ki ba kwa ban le se ban yo ki jing phong ko kum kini ki ba kham pher ki ba kham le se ki bam da yo I coach ni shino ki la ban contact ke review fan bu number hang ni par haju poru ya ka website ba pi la ban ni ban order kini mo don ba lining don ba ni ba khoi ke ba rukom su kan long rukom su kumasu ki kut ba ki ten re pat kerkom le pat kerkom penwan dur pat ya ka jan hi pat ka de ke ba compare ba pinum yo no in we rumo te krishbun saisien review krishbun ya ka snong krong hulung te ke ba ngatip ba shibun ba kilong kemi le don benta man penmi ya kani ko we te bat krishbun ba pp1 ra ko mi ni ki mar ba penlong kerpang ya ka riti ke dustur jongi ba penlong kerpang ni ka jela jongi ba de ka sap ka phong ko jong pi ti krishbun se comment ke ba best tam dam ta kini long kemi ki ban tin apa ko dong hulu bakin dang yo man sim shu maman kapor bakile igini ki mar ki mata bakilyo ban penmi ban airu shapi barkhot kum ki pa ba harum ni shem yang mal pi pat hoi bag video la shaik sing perlok kulishbon si shem bat pi dikwi pat ki mar lesi naradan shishu ki badang wan man wan ra kum kini ngan nang pen shishu ip ba pi ru pin yo chik man toy mo ko blai